Halo perlong borok kena ka step pia long kumno pia saja klain nem te ya ngin ya bam ler pangat si por hang ne hapo klau men bang na ya lenti ngakwa ban ya pen i pi ban yo ya kata ka fresh air kum ha kena ka step te subha ngin ya sya bad ngin ya don rengkat bat nga kum ha kena ka step te pin ui lagi jong ki khmat saki lagi jong ki khmat kena ka klau pek ji pengat dei mo tang babun pelat ki kini ki mai barit po klau telak tim hi tu ki ba wan ban yu ki khmat ban bi ki khmat kum ta gain kumele te kam dei e bang ong ba kena step bangin ya play jimut e ha kita ki e rei to wan sha si tombat ngai sibet ngako aban ya sam lang ye kata jing tip ya ke e bang adon hapo mensim nga mkwa ba tang marwe bangan tip ya kene rei ai ba ki prasamla ki barang sedang kis sedang san kin ya tip lang wala kade kam ka barit e ru ngai pinyo ka jing mentoi ka ba khnit khan soi nanga te to ningkong ha ka ba nga padai uta ubala job ha kani ka kam hendrei nang don ha jing ale ka ba khrau e hendrei ngai ba ta ka jing kersan ka jong phi nga sayo uso jing job ha ka wi ka si te parlok we nga hoi ningkong e banga play jing mu ila de kini ki kam social media ngamud ban pen i la ka jong ka sap kat banga don te kam tamru ha kini ki kam vlog kum juru ha ki kam kumba kade ki kam ruai la ne ha ka kam pa snaya kino ki film la ki de ki emotional movie la ne ha kino ki ja film ba kilong ki comedy acting ru te ngan persang baik bangan le kita ki e baro te sore kindiat ngini ya page shop page ji pengat karega klau ga jaka jongkari khasi jongi page kani par kata ka pung page ji pengat dai te season pan te ningkong e haba khamta me kitu ki ba kwa tik ban snai ki jingruai dai te la da phikwa ban snai jingruai parlok bat ki prasamla jonga te ngobha wadang pelut la de ban ong ban don kamban upgrade ye kata ka jingrai jong phi re lara phim don pisa la na phim don ru to persang hi tang da i mobile la phi la don ini i android dai i android hi ba tang shipho ka android kam tu la biang hi ten android kam tu la biang te pat ka gb ki ba rgb kam tu ki ba cgb ru la long hi kum ta te ap khnit ngan pen clear bahai kini ka kamera dei kalau dompalan to sai sin pat mo la persen me ka por namar don ki perlok baya keduk kum tu te haban ya kren shwa khnit ken mene to na soi mo te hoj ngong mene ba haba pisna jing ruai don kam e ban pelut ken mo haba ngidang sedang ngidon kam baik ban what share kata ka talent kata ka future kumno bangin la ban sedang hidalade nalaying nga pa de ngam ngan ya thuak phi ha ba chna jing ruai dei ngam non kam e ban ong ban le chita chapo studio nomor ngam patla da kabor ge jonga ken hoi da khawai ka sngi en dalang kham ke par ngam sa le ken knang ba kham pen long internet ya ki nokersan jonga te kham pen long entertainment kum tu ya kinong pek kinong support ki fan kum tu te hoi ki kam tang ngam patla ngaru nomor haba ngadai tanong belang habat pendapat higi hak yang kesem ngadon kamru ban play jengmut haki ki ba kira dei kita ki kam ki ba kamlong origin be kum tu te hendrei hakane ka kampan ngai shule be
kat bangala ibor barit jonga rei kata-kata len jonga pat kamsha bangan ong bangan sangai rei ngin yai persang wala bun kita ki bakan tho ki bakan bendu ngam soi ai kadi ke program bu jong phi ba phin kan tho yang abat ben knang bangaru nganang persang si persang ladangan yo bai kata ka jing yaro nganang le ayu shu ban wat dia kata ka ki ndai te afsham kundian am sutahian ani bari kecap sejai kelenti pat kalong ka ba semua thak adu kata-kata ndai te handrai anong kumta ken te to langin ngin ya kan be ya ka ba hide bron kam te lada phikwa ban snajing ruai shu download be gitu ki free profit track instrument gitu te kan sape ji killing hang tu lada kide ki free profit ru phiron kam ru ban panya kaling jongki nama don teng gitu ki free profit track kidon ru ki bala dep na handle ki way te kin sa ai copyright gitu ki bala dep handle maki kan te persang bagi ban pani kaling kenang ba phinom yo ya kata ka copyright link jongki te sap download dia kata ka track te sap persang masna jingrai lei be hapo Play Store download dia kata ka ban lap app pinsa persang ban pe hang tu nar ki mastering ki ADM ki ladon hang tu hi te ka efek ru kadon hang tu hi ngan sachna ha koi par ka video kita ki ke bro trai hang ne ngan ai kata ka jing persit hem ya kitu ki khna samla ki ba kwa ban snai jing rai ban pin i la ka jong talen wat nom le rain la da phimdon utu rendang uba bharu re persang te rendang jong phi un sa snutna ha koi ka sngi ngarong ngom rendang ba bha ngadon tang belum malahi isur re su persang te ngathai ngampot om tahap kala biang de koi kasni unsa sutna di urandang jongaru ban pen sutna dia idong pe kiong krisan jongan dei de re ba prinsna ye ki film pade anong kumno ngaru empat sna ki film re don tang we ne artli kum tu te ngan su batai direct we ki vlog dei banga edit le hapo kain master lane hapo in shot te pinsa persang ban edit hang tu page hang tu kila don ki detail barit te ngan sale de video ru hak hagoi ka singan le ngan le be de ka screen record dei te knang ba phiru phin yo kata ka jingsai ka ba tikna re bangan hikai khupne pat ngathrai su thau hi re dei andre ai kini ki video jonga kan long jing man to ye phi te persang mat comment hang ne hi lada phi snutnat ngan sa persang ka ban le kita lada phi sutnat ru le se don ki ba sutnat dei te ngan sa le ke nya kata ka video lada phi don ki ba sutnat la ne don kita ki ba snutan ni kini video jonga dengan le bai knang ba kitu ki ba sutnat bar kita ki ba thang dik kata ka sap bar kata len kin yo ka jing man toy ka ba khrau hoj man tang adon tang news pa tam ki subscriber handrai ngan ong ep ba kata ka jing man toy la ba ki pai ba yang ba kila kersan bat kila ai kata ka jing support yang kham tam haki comment section bun ki ba ai ka jing kersan kum juru hapo Facebook jonga dei te kila ai kata ka jing support yang na ka por kham tam ki tu ki friend follower ki ong ba ya sha phang bai la don kino jing kan tho wanam pan snap namar ba kadai yang i kum kita ki bala rung hakanika social media platform kidon company sha ba ki ai ngasu thu kham phai kata bat ngaru lada kidon kino ki ba ai ba yang kita ki comment ki ba persha ba ya kini video jonga nganam so ai handrai kan long jing man toy gitu ki ba thang dik bakir pen iya ka sabar kata len ki bomdon ki ba duk ki ba rangli handrai kata len haki kadon handrai ban le kata ka rewat nom do jingkerman ko pai ba ai ba ka jingduk nom la ban len thamau ya kata ka talen ka jongi te knang ba yin yai na kapor to le kata ka ba ngan sa persang ya pi ha ko ber ka video te ha ka video pat kan kut no shortcut net te sa komen bar like share kini video la sungutunat la da phiu sungutunat ru kan lo ka jing man to ye phi tang ka jing wiu jong phi ka dei ka jing man to jong ate ngai khup le kita ba ro te mong sa siam pat